Hapdeng ka jingkhreh jingkhrum ban rah noh ïa ka basa u Dr. Ricky A J Syngkon, u MP ka Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency na Pohkseh sha Nongsder, ha ka 20 tarik u Rymphang 2026, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u MLA na Nongkrem bad u President ka Voice of the People Party, u la ong ba um don kyntien ban batai halor ka jingduh noh ïa u Dr. Ricky. Kum ban shu kdew ba u Dr. Ricky A J Syngkon ruh u dei u Secretary ka VPP, bad u Bah Ardent u la ong ba ka jingduh noh ïa u Dr. Ricky kum ka party ka ktah shibun, hynrei jar la katta, kum kiba ngeit u la bynrap ba U Blei un ym ïeh noh ïa ka party, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ïa ka basa u Dr. Ricky A J Syngkon yn tep donburom ha Nongsder ha ka 21 tarik u Rymphang 2026. Ha kane ka sngi la sakhi ïa ka jingwan sngewlem da ki nongïalam na ka sorkar bad kiwei kiwei pat. Haba ngi trei kam kum ka longïing, kaba ngi don ka jingsngewthuh jingmut, ka jingburom, ka jingïeit markylliang bad kiei kiei kiba ngi leh da ka jingsngewthuh lang. Te ngi sngew ka la don ka jingduh kaba khraw haduh katta katta. Uwei na ki ba la ïadon bynta ka ban seng ïa ka party, ba la ïaid lynti ryngkat ha kine ki khyndiat snem naduh ba ngi seng. U long ruh uwei na ki nongïalam uba kit khia bha ïa kino kino ki kam kiba ngi pynshet ha u kum ka party. Te ngim don thylliej ban batai haduh kano ka long ka jingktah ïa ngi kum ka party bad haduh kano ka long ka jingduh noh kaba khraw ïa ka jaitbynriew. Hynrei kum kiba ngeit, ngi don ka jingkyrmen ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi kum ka party, U Blei un ym ïehnoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka ri kaba ngi da donkam shisha ïa ki briew kiba peit ha ka jingmut jingpyrkhat, ki briew kiba sngewrit bad kiba don ïa ka nam kaba bha bad kiba shaniah ha U Blei ba ngi shakri. Phi, ka jinglong kaba une u paralok jong ngi u don ka long ka jinglong kaba sngewrit, ka jinglong, phi, ka don ka jinglong mo kaba lehse u briew u lah ban don ka jingsngewrit, u lah ban don bad kiwei kiba lah ban ktah ïa kata ka jinglong jong u. Une u briew u don ïa ka jingsngewrit bad ruh ïa ka jinglong kaba lah ban shaniah, ka jinglong kaba bha, ka nam kaba bha. Uba tang ha ki khyndiat por kaba wan sha kane ka lympung jong ka saiñ pyrthei, ba nga ban ïoh ïa ka jingïeit ka jong ki paidbah ha kylleng ka ri kumba phi, ka jingsngewsih kthang kaba katkum ka jingtip kaba nga lah ban sngewthuh, kam pat ju don ka jingsngewsih hapdeng u paidbah nongshong shnong ha ka ri kum kane ka jingsngewsih kaba ki mad ha kane ka kynti ka lympung. Ha ka jingïakren bad ki nongïalam ka VPP ba kynthup ïa ki MDC, ki nongkitkam, ki la pynpaw ba u Dr. Ricky A J Syngkon u dei u briew uba don ka jingsngewrit bad ka jingburom ïa baroh kiba don lang ha ka party. Na ka liang ka jong nga hi kum uwei na pdeng u paralok, Dr. Ricky, ha sien ba nga la ïoh kane ka jingtip ka jingkhlad noh ka jong i, nga kynmaw ïa kaei kaba i la long teng u nonghikai, la hikai ïa nga ha ka por ba nga nang leit pule hapoh Saint Edmund's College. Te ngam shym la poi pyrkhat, nga sngewkmen ba nga la ïoh biang ban ïa don bynta lang bad i kum u nonghikai ha kaba ngi ïoh ban ïa seng ïa kane ka party, Voice of the People's Party. Bad shisha kum u nonghikai, i la hikai nga ha ka por ba nga nang leit pule. Bad ha kajuh ka por ngi don ha kane ka jylli jong ka saiñ pyrthei, i la long uwei na pdeng u nonghikai ïa nga ruh kumno ba ngin ïaid lynti ha kaban saiñdur ïa kane ka ri ka jong i. Ka jingkhlad noh ka jong i ka long ka jingduhnong ïa nga shimet kum u briew, u nonghikai uba ju ïa phone na ka por sha ka por ban ïa tai, ban ïa syllok ïa shibun ki mat. Bad nga ngeit skhem ruh ka dang ruh ka jingduhnong ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi, namar ba tang khyndiat por eh ba la dei ïoh tang kumba ar snem duna kum u nongmihkhmat hapoh ka ïing dorbar bah jong ka ri India. Man ki kam kaba i la trei im shym la shongthait. Te nga ngeit skhem ba U Blei un ym ïehnoh ïa ka ri ka jong ngi, wat la da shim noh tang shi tang por ïa Dr. Ricky Pynban. Nga ngeit skhem ba U Blei un sei pat da uwei pat u rangbah na kane ka ri ka jong ngi ban mih bujli na ka bynta ban ïasaid ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ka long ka jingduh kaba khraw na ka liang ka jong nga, nga sngew ba ngi don hangne mo para MDC na Jaintia Hills Autonomous District Council. Ka long kaei kaei kaba shocking bha ïa ngi mynnin, namar ba ngi dang ïa phone, ngi dang ïa kynduh, ngi dang ïa kren. Hynrei Ngim don kyntien shuh ban express haduh katno ka pynkthang ïa ngi, pynpang ïa ngi, khamtam ba ngi dang lung palat. Te hynrei kaei kaba ngi lah ban ong ka long tang ba ngin shu pdiang ïa kaei kaba jia, namar ba ka jingim briew hi te baroh hi ka long kumne. Ba ka jingduh kaba khraw ym tang ïa ka party hynrei ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Bad ïa ka jylla baroh kawei, ka Doctor Ricky iba dei iba trei hok ïa ka kam ka jong i. La ka liang ka kam ban shakri ïa U Blei, na ka liang ka kam ban shakri ïa u paidbah. Pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw bha, ngam don kyntien shuh ban express haduh katno ka pynpang ïa ngi. Hynrei ngi ngeit skhem ba kane ka dei ka plan jong U Blei bad kiei kiei ban sa shakhmat mo U Blei hi un ïalam lynti ïa ngi, un ryngkat bad ngi bad ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei, khamtam ym tang ïa ka party hynrei ïa ka jylla baroh kawei mo. Kine kyntien. Ha jingïaid lynti jong ngi ha ka party, i Doctor Ricky kum i nongïalam iba la sdang, iba la don bynta lang bad ka party naduh ka por ba sdang. Te kaei kaba ngi ïohi, kaei kaba ngi la ïoh shibun bah ka jinghikai ka long ba i Doctor Ricky i la hikai ngi barabor ban long u nongïalam, ym dei kum u syiem, hynrei ban long u nongïalam dei u shakri. Te kata ka dei ka point kaba i la pyni kumno ba ngin ïaid lynti, ngi ruh kum ki MDC ngi pyrshang hi ban buh dien katba ngi lah ïa kata ka lynti ban shakri, ym ban long kum u syiem. Te kum u syiem shakri khlem pep ngin lah ban leh shibun ki kam babha na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi. Kum ki nongïalam ngin lah ban buh dien ïa u ksaw babha jong ngi bad pynbha ïa ki imlang sahlang. Kata dei kiba ngi i. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.